Yoroi try. Yoroi try. Ia kemen lang bat kena ke yeng. Hap deng ke jikir ku ki bau try. Ula the halor kena ke yeng ku mingilios ngau. Haga nega por mentang. Ngakwa ban ong ya pigi para bengai banom ngau Mde bengan pan map. Kam dega jila pop. Ngakwa ban ong wat ngau la kam katukan nitiyo ngayok kan nega biyong kli jerho. Hadu mentah kan nega jing jerho kadang don. Te ngala perkat ngan ong no moye ba klan. Ban ong no da mano ban kran hagan nega jing seng. Henry kata gaman sim kam sya ban lek kum ta ya ke ga bala penbet ngan pendap ya ke bentah jongka. Dia nak kata daw nga ong ipig para bangit wats nga wi haba wan ka jing cerhon mar ka de ka jing ayu ble. Kadon ka por ka banga perkat. Kumno ble ay ka ni ka jing cerho hanga re nga don ka ta ka we ka jing sngaw man sim. Ba u ay nga ya ka ni ban long ro kum ka jing ada ya ki we pat ki jing pang ha ka medjo nga yaroi try. Ta ka dei ka bangadon ka dingat hagamat sim jonga. Kemudian baong giru hendai. Lada pu upsen jerngam yau briu. Kum ta hadin ki psen ki pu kano kim lele syu. Te ka don ka dingat kata ka mensim ka batai nga ban lek kum ta ban sngau kum ta nga kemen. Wala nga de ban jerho ru ha ka por bangai kren. Ngai ku bleker pang yai ba klan ku muk pa jong ka yeng. Bat ikong ku mi kemi jong ka yeng. Bat ikon kum ju. Ka yeng jong ki hang ni ngalas ngau kum laki jong gi men ki para. Nagamtai ba klan nadu bangai lai itu itau dan ye kena samla. Ye kit kam hapo kual peti. Hagi jing seng nong tre jing seng assembly ngilai itu itau. Bat ka ne kata ka jing ka jing de bat i hadu bangala bna belawan senaying sene ngala nang kemen sisu ko mensim namar bangadon hasor kam ngilai jan. Nalor kata la benrap ban IT hi kum ulong pa ban pet ya kabalang hapom lekrai habakala sedang hantu. Gidan ye krem na ni haga jinga sang. Baka balang hapom lakrai la dengi kenye gi snem batikna basisha baka balang uble gali yu kujat hapom lakrai keladap laipusan snem. Haka how benai Oktober at punru terik sidat ndas pak dai puwe. Ngiwan ba pelong jinga sang hapo liulong. San ngut ki mensim ki IT ho try. Bat ngam juklet cu ya ketunga don ha ka dairi junga ka jingtok ka batikna ngilawan da ka balang tang sning namar nga trace tang sning ha kitu gipor bat ngai ngu yu blay na kam ta ka balang re tang ka we ka bangi don jing sung biao ka long san ngut kita ki men sim ki bal IT hu try sau ngut ki jano hey ka daw ong u Jesu ya ka parsi habo sembayu hapa pedang gidingsia lawan man kejap ki bor jong gane ka pertai kaspa ka pau ki baro bat usembay ula banduno ring ango yo blay wene ki para bengai jungi ba drol star tariang nadu ka to ko por basdang kabalang blay ban hapo pom lekrai yai ne hadu bakut mo baklain Pila yo ban ni antep ye por bi klat. Ngas ngau ngu ngadang kren ngau ngu meneh pom le krai. Ya ka jing em jong i. Ulong breu baduk bakerduk ulong breu barit ha. Nre ka balang ka jong ble ha ka donu jong i ka im. Kam sam layap yroy try. Aba don ki bakum ki token. Ka balang ki jong ble hang no ka im bat ka klain. Ai ngu yo ble na kam ta kata bat ka kam jong ble hapon bekrai kum bekalong menta
mentah kalayat kumbakalong mentah ngis ngau kemen ban ai kuble kerpangi ba klan la shem ya ka kam na du ba ka circle la ban shet hai bat ngam tip ka circle kala penkut nem ya ka jing pen kam ti rei kan mengapenam pat penkut rei ngang ban ya i la de jia ba ka circle kal ong kala biang ban penkut da kata ka jing pha jong ka circle ru sakri jong try balas dang ya kam ban bot din ya ka balang ka jong blai ka balas dang hang tu in ya ine hadu bakut ka jing em ta ka bangi kerman community bat ka kam jong blai hang no la dam don nong bot din la da ha ka por baki sedang i kumban klan ko mangal ong sangut ki pediang saungut ki jal danti te meneng ayo ayo sai khendiat bai we ne ki kon ka du jong ka ta ka ying idang kan mau ya ka balang ble impalation no kadang ong gitu prabenget cirang ba menen dang la 116 ngin lek drung ngin lek wat i ban ya kendo i ban ya syam namar ngam ngadang perkat ila poi sewe ndrei idang long kum bi long ha ka to ga jing long ka bi long te ngi kermen ngin salik ai yo sambai go im balahap nadu to snam hijas ndai spa kendai pawai te yo ngaslam poi sewe te ka ne ka long ka por ka jing seng sngangu ko mengilios ngau bat ke benta jong ka jing slok ka banga kwa ban ya slok ha ka ne ka por menta kendiat minit ka jing maham jong blay ya ki briu onda ha bagila mat jing kerku bon ki klet yo blay kata ka de ka jing slok ngin pulien da kai kitab Deuteronomy kalau nong ka pra ka de khot ka ba khat we ka bong kum ni to sumari alade ba yo men klet yo try o blay jong me da ka ba klem da sumar gi kom jong u bat igi jing bishar jong u bat igi an jong u ya gi banga hukum ya me ha ka ne ka sngi Habakak tin jong boleh kong to sumar yalade bayo menklet ngakwa ban bo yakini ke kentin kumban benrap kendiat da ka baya de bat kajuk jongihi banong to sumar pi iwei pe wei hakene ka yeng bapin bayo pin klet yo try blay jong pi klem da sumar ya gi hukum jong u bat ki jing bishar jong u bat ki an jong u ya ke bang hukum ya pi ha kene kasni kene ka long gi maham jong blay ya ki kon Israel lang bau Moses namar karu kombriu kalong anda habala yo jinggerku bon ki briu ki baklet yo blay onda haba ki la yo jingerku por badang duk dang kerdu ki khot igi pastor ki no yalap ban duai ban karpat bau blay un kerku bakin yo ki ying ki sem ki babha bante Henry onda haba ki la yo jingerku ki jangai no blay dang don nong kren mene haga jinga seng pom la krai ba ong ya ka de ke kentin udan way ubriu balakar pat yau pastor banduan dua yeng ke yeng ke barit ke yeng kendap ke yeng red yeng trap ban pat yau pastor ba un dua ba bele un kerku bun yo ki kam ki jam kam tam ba de ke por ke bu ya le kam namaru lapas ke kedan ke bahe pastor dari jing sengau kiau la lek sekata ke yeng la duai bat uta ubriu ula yo kata ke kam ke bola apply ula kiu ke kedan officer la kiu ke spa ke pau laman bha lo te ki yeng ki sem ke bi tenat hadin taurang ba nakapor sekapor I kembu nang kenran nadin. Ke ka bau bleu la kerku la klet. Ha ka ba kadu
pastor la benar. Bau tau breu bala mancing kerku daka jing tuai. Ula jengai nau blei. Kebakom kita gidan si bon haga naga pertai. Dadapi pulisya rom gitu. Kala ong kala don ke maham jong blei lengbau mo seseki kun Israel. To kan mau anda haba pilaman bha. Anda haba pila kedang. Anda haba pila te ki ying ki babha. Yo piklet. Yo try bau blei jong pi. Dalong ke maham ya pi. Ki kun jong kan naga ying hang ni. Kan top yau pa mereka kemi. Bat ki kun. Blei lakar ku ya pi. Kat ning liyo id laga dong kekmat. Kan mau ba yo pi klet. Yau try bau blei ujong pi. Ubala sispa ubala penim. Yai ai hu keburam. Yai ai hu ke jiro. Kesap ketalian ke pidan ban ruai ke menglios ngapa pilar ruai. Ai lut hau try ke mau eklesiastir. Ke baka kti jam ka syamban le ka daga borba. Hege kun bedan saban ruai daga borba. Ruai daga borba mde namar badan bo weri pinrei dakata gajing sneu ka mesin jong pi. Ba pi it ya ka kam jong blei. Ruai na kam ta ka buram jo. Kata ka dei ka benta ka pin ai buram yo blei. Kan neu blei lakar ku pi ka yeng ka sem nadang sadang. Lakar ku pi ka puli puting. Ai ngo yo blei na kam ta ibaklan pa bat ka kemi. Yalala kat ne ban penhek bansan ye piki kun. Jing nang ji stat kila ai. Ka yeng ka sem gila tau. Bat ngi kermen. Ba pi baro ki kun. Ublei ula tip lepa. Ayu ban kan kui pi leng ba. Ukpa ban ka kemi ke jong pi. Mar kata. Ai baka donu jong pi. Kan skem ha kata ka jing sengawu yu blei. Banom klet yu. Lano. Namar lada klet yau blei. Lada klet yau blei. Kan wan ka jingtim. Nakane kalau nong haga de kot ka ba arpau lada pipule. Ka ba ong kom ba kita kidai ben riu ki ba utrai la penjot no swa jong pi. Kom ta piru pin ya jot no anis ngau serkai. Namar pim syam kau ngu ikak tinu utrai blei jong pi. Kataga dai jing ong jong blei leng bau mo sa ki kon Israel. Ko ki kon Israel lau blei kan ko ipi katno. Bela da poi ke por ba pi klet yo blei. Ka jing dot kan sawan na din. Ani no serkem. Borolang ni ki bedan hangi. Ni mat lagi jong ki jing ko ki bau blei ai. To ai ba kata ka bangi lamat. Kan ne kan scam ka donu dungi ban yai sngau ngo yo blei hadu bela kot ke jingim kadai kata ka bangi don kam ha ke jingim ka dungi kum ki breu nga yeng hang ne rengkat baka donu ka bas ngau ngo yo blei ngam taman ke snge sngau ngo yo blei ba song ha yeng nga pet igi dairi ki banga trei berok ki snem bela le no ngadap tang da ke sngau no able menswa kawe kasar ke daki laipeu saupeu teliki balang nga syarai nga pet marwe langam laban tre komu pastor badai sisa namar ka he ke area ring angu ublei menta na kata betang kawe kasar ke menta lai sau ki ngut ki pastor yoro you try ka roi ka kam jong blei ki bon ki briu ki bau blei la khot sa ka kam ju ki la rong sa ka kam jong blei tang kawe ka ba don kam kom ki bri ki ba ble la khot idai ben le hok ela ka kam ram banom jia kano ba ki prabangai ki bang isharai ken ot ken knyom ken ong ki pastor ki mi poi ani de ka jia kum ta ti pastor ula klet yu ble mo de ka long ki maham ya baro ya ki jengger ku ki ba ble la kar ku idai ban yai bat ya ki silenter ka ji ka jing sngawu ka de ka mon jong bleu apostol paul ong haka city se gete solini san le nong ka ka khat pra ka jing sngawu ka long ka mon jong bleu how christ jesus
haki kol sai lai khat san wang to long pi ki bat ngau ngo to long pi ki bat ngau ngo ya ngau ngo iki jinggar ku jong blai met bat man sim baro ar met bat man sim don ki briu ki ba bleu ger ku ki tangi ka medru o ki pelong ke jing ngau ngo ke jing kawai ke besar kai rei ya ka man sim pat ki klem perkat ai ngo yo blai mangi hang nge don man ta nge ngau ngo yo blai ya ke jing ger ku ha ka leng ka met bat ngi yo iru ka jing ger ku jong blai ha ka man sim balai ngi nut man nong gum ta namar pila long ginong pek ginong kmi ya ka kam ga jong blai lagar kui pi met ban man sim namar kata ai bagane ga jingir ku ga jong blai happy kan yai ne silenter jong ga jingim wat klet yo blai pitip ka ga bau jisru u kwa ban yo i ya lagi jong ki briu jong u ki bau lele ne kam ta jong ki u jisru ukwa ban yo i ki briu ki bowla kerku bakin nang ban le ha baki mat ke jingger ku chan pen kan mau yu pi ya ki sipau ngut ki bapang yang thole ha ka gospel lukas khan nyeu gna nong ka khat wei khat wei ha du ka bakat khandai ga tho ya ga ne la tho ya ga ne kum ka jing ya thu khana ya ga jing dia si pengut ki bapang yang thole ki tibau try Jisu on ya lenti lang ba kane ka ri Samaria ka baki ki don hagari Galilea kine ki si pengut ki bapang yang thole ki don ar dat benriu kandai ngut ki de ki sembai jiu we de sembai Samaria na kata ka jing pang yang tholi jong ki kila jinjarem namar kila kentak snong ne ki kila bu ki sebar snong Henry ki bana bau Jisu on ya lenti na po ka snong Samaria ki tip bau le kamba barabor ki tip bau long ba donbor kumta kemar tin kile kren paralohi yin le kum no me utau baki ong Jisu ya lenti nang ne tong ni persang bi ban yan lek seu tin jong blek ong kilawan ban tan yu kum no kin tan yu ubapang nyong thole de ban yu kundu breu tat kum katoga anjong ki Israel handai de ni kundu breu ti dashisha wala ong ba kilawan tan yu uru rei ki ong pat ki yang na jengai Tarai nang ne na yeng kum nang ne na yeng sha du kam siti setem haga jeka ka badang yo sngo ban perta kini si pengut klerai ban ya perta baro ko Jisu tu isn yengi ko Jisu tu isn yengi u Jisu latip lepa mano ban khot yu mano ban wan ya kren bat u mano ban yeng da jengai ban perta isnei ban ong Jisu kenrat to isnei yangi ngila syak tat na ke imlang salang ngila pangyang thole mbet chu ban ya khlelang banno ngi syong jengai bat ki wei wat bat ki kon ki ti hala yeng ngem yo chu ban song lang namar ka pangyang thole ka lapan khat ini bak dah kata ka jingkar pat ngau lem jongki Jisu ulah hukum yaki Jisu ulah hukum yaki habau yo i yaki ula ong haki to ki lek pen i hageleng do uru hap kren jam Jisu kren jam ten kom beki kren jam giti namar long ubriuhi ndai ka por ba don mat kumanta u Jisu lakren jam ki lai pendi ha ki leng do wow kini spau mo kila ngupla kum do kumta tip yo don na plan ju ki dong me plan tau Jisu plan tang kum ni tang man suli pen i leng do am sngula ran long do yo be je ngi ong
balai me wan seni balai pi wan seni na lor bala kan tat ye pi da ke mlang salang pi dang wan seni som le tu e bakum kata ka banga supen tam mo rei tang ka wei ngitip ba chi sen bala kan tat sya bar chnong la da ki le hi da ka mon la jong klem artatin kin shakren teu jisu la tip pa kata ke imlang salang la kan tat kum tau jisu la le kamba ha steng nanti kat bekidang ya ilunti wei le il de are la khot me wei yo il de are baros paungot baros paungot kila khut phlang kata ke jing pang nyau tholi kila long ka met jungki kom ka do baki julong podang kena hang to ke bala jia yaki ke bala jia yaki ngap ngan pule kena ko be ka dekat u jesu atang pule kan riu bat ula dem krop unong Samaria ula dem krop haki kejat jong udangu yo udat sngau ngo yo Jesu bana tin joga hukum jong kabakila kongu ban le hau leng do shisha habakile chu leng do daki poi leng do am dan jing pang yang tholi shu halanti gila yokhia yoroi try but dagane ga yokhia jongki tang we naki bakan mau yo blai ki khandai ngut khema ta tien yam ma re ro ching ban le pen i ha ka lok ban le pen e ke khon ti pen ong pek la got o kum no kum ne pa kum no kum ne pa man nen man si sni phi me na ying bala pang yang thori kum no bilong kum ne man ta ke ka bala jia ki kar ke balle ya thu ki khon ki ti ha ying sem balle ya kemen bar ki khon ki ti ki kret yaw thau nong ben khia ba ro khan dai ngut Jesu ndaw yo i khan dai ngut na ki la klet man ai buram yo blai u Jesu ong anda bala dem krop u new nong Samaria Jesu ong sham la pen khoj baro speu ngut hatu phim sham la kot baro speu ngut tu nong Samaria wong la kot kim baro sau baro speu ngut tang ba tip kitu ge klem kan mau te ban yawan ngawan marwe na lor ba ki jiu ba ki Samaria kim jiolok anda ba ki la kot ki la ikrat mar galenti le se tang man ya perkhat lang man ong ni akum no mela yo jingkot kum ne ngilek pen pau ngau ngu sau Jesu kitu khandai ngut bak la ka jong ka perthai la ka jong ka jing ngau thu la ka jong ka jing ngau thu tang we nong Samaria la wan bat ula ai ngo yau blai u Jesu ha ba la kli ya kane u Jesu te da ya thu ula am sam la pen kho i pheu hang no kita ke khandai ka dono jong blai ka dono jong u Jesu kayai pet barabor yaki donut ki bom nang man ai ngo yu blai ki bom nang man ai ngo yu blai ngam tharai bandon na prang dungi ha na ga juseng ki bla chna ki yeng ki babha bla te ki yeng ki babha blai lo gar khu ngam tharai ba kimpat ya pelong juseng ngau la don ki bakom kita to kan mau ai ngo yu blai pelong ga jing ngau tapi kot tang san ngut kirang ba haga balang ban pelong ga jing ngau ngu yu blai ru kala ki jing mut kat kom ga jing la khot ya no ndo ban ya kemen lang ban ngau ngu yu blai kom ba ka yeng jong sakri jong trai hang ni la khot yang ni ban ya kemen lang kom ni kat no ngi dap da ka dia kemen lang ba pi kemo ang ka tin jong blai ha ka ba ki prabanget ki yam ngen yam lang ha ka jaka bakia ngau si ngen ngau si lang kata ka de ka rokam ka balai kai ngi da ka tin ka jong blai new nong Samaria la ong wala wan pai ban ai buram yau blai ka jinggar khu ka bau blai la kar khu ka banta dong ka jing ngau ka jikim dongi ha ki jinggar khu ka long
ban ai buram yo blai kani kadi ke jing seng ai buram yo blai lang baka yeng ka bau blai la kar kui pi kan ni ngin yai duai baka ne ke jing kar ku jong blai nak mta jong pi kan yai bodin kan nom kan ria kan longkum ko om poliu ka ba kersoi baim ka ban yai tu dru de ta bukan sa haju kan yai tu kom bau blai la kar kui pi na do na malki piwan shadu sene chelai kor kalong gam plan jong blai ba pin pet ya ka balang hapom la krai ngau sen ya ka balang ka pasdang tu wadon ka mesim man ong wadon ka mesim man ong ka balang ka berit ngi kam bang man lek setu ba yabon kata tengah pen kan mai pi berbor hi wat ngau ba ong kata kam bun sin nga yu i tai ba klan to ki kon ru ngala ju i Henry ngapen kan mau ya pi ai ngo yo blai ai buram yo blai pet hang no ka kia ka shon ka balang da pio i ba ka balang pon bekrai ka rit ka isen ai yarap ye pa jong pi ong ye prab nge halai kor wala de ngi jan ha ye menelai kor ong ai ni la jing sang na pon bekrai pi ban pen sengai ka balang te kata ka de ka mensim ka ba boleh kwa yingi bangin pensengan ka kam ban long genong ai ban long genang kinong ai mensim ya ki prab ngai ke bedang sedang bat ke bedang kengat utran kar khoi pi wai bahaga na ke jirsang kan mau ka jing maham ble yingi baro bangin ai buram yu habangi mat ki jing kar khu ha ka jing em ga tongi ngem de ban klet yu lano kumbaong na ruai musim ngan nam klet ya u junam ngan nam klet u junam kumbobla kerku komta ka jingkar ku jong u kan gai tu ha ka jingam jong pi tran kar ku ngi baro pra ngai be hotra jisu ha ka bengi don ha ka ne ji sangi ab ni kmen lang bat ka ne ka long yin nak benta ka buram jong jisu amen